Ni. Apa so Friday? Tambah kam duit lah singkang am tas ni. Wah. Tadi ka ayam sok plum. Bat miah ong, bisa ong. Balak khai miah por sok plum. Tadi sekha cung miah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Confederation of Khasi, Jaintia and Garo people, seorang circle, hak artrik jemang aja pun Rio. Kalau kentu ya Khasi Hills Autonomous District Council, pakan MI trading license, ye kali kibawan nabar ke jela Meghalaya, pan khai motion, nakasnong majai, syakari Bangladesh. Hak jingkran bekilat patai kubur, uba Carlos Karmi, Presiden Keseng FKGGP seorang circle, ulaong, ba UCM ula kular, ba unya keran ba katanat transport jong sarkar jela, halor kini ke jingdawa jong seng. Hak juk kapor, Astan General Secretary ke FKGGP seng kemi, uba regional thaba ulai thu baka seng radawa ya district council baka nom ai trading license ya security agency ki banabar ka jela khanang bagi trai jela ken omsha khnyan hagi slam trai kam ki bawan nabar ka jela mentakas ngi ngiwan kendu yau chief executive member jongka KHDC hakabangi kumka FKGP sengkeme ngiman si ban wan chakanika meet bujing keren hakapide batka kejing issue ya kini ki trading license jong kini ki security agency ki banabar hakaba ngi baka kejing exploit jong kini ki security agency firm ki banabar hakaba ki bun baki kun samla jong ki laut ka nam namar ba kejing siu kejong ki bat jaka ka baki kut maki ba hakari jong kini department kalong ka ba haka department kalong ka he kata ke private ne ke public sector de ha syam ba hadin mengelap pesko shau CM habide begane dan nakaliang ke jongi yang bana marba ibun pat kini ki local ke jongi ibam ju participate ya kini ki tanda ki ba wan napo ki central government nak kata kebu ke jingi ya ki namar ba ila syam ba man bagi check ya kini ki tanda ning ba jam ilap ba kini ki local security agency kim syam lala ban participate lani kim shimlala ban kot bor hakabide ban yahab kata ketandar kan tina kata ngi nakaseng ngi wan pesko bangin long kenjak awareness wan pesko shikini ki security agency ki badan hapo shlong ya ke baki la seng hi daki pardok prastam jungi ba sobha bagin participate yakini ki tanda kiba wan namba central government kang bangin la ban tek lakam ya kini jingwan jeng security agency balabar ti skawiru ba baki kut ikirit du long hap i banya long arpar bat kini ki balabar kang ba kini ki security agency ki ba nabar kinumla banyo ikitrilesen kang bagi numla ban participate apo ki jing hakini ki state ki jongi ken ti lada pimenta pi persyang ban wangin khanglat ning ba kanika district council tu oga syamjing namar ba ki local jungi ki participate ya kanika tanda ke bawan po central government fi katum ke jing ya kan mene kalau mi bala dai namta ka security agency ke bahat namta kini ki private mo po shlong ngila ki ban ai ki firm ban po shlong ni deba ka ai ke jing ke balong tang di tang central government ke ba nakaliang ka district council kam mla ban khanglat under layo ko order ban issue ya license di nakaliang jongi pan ngi ikerpat ya ka disu council ba kamdi ban ai ting lesson ke kat berada ke work order ki yo ro ikade ban khanglat ikani khang ba ki trash nong trai ri trai muluk kinjo ai ni ka kam lada ngiyo ki bri jongi trai ki ikhna jongi hi ki batai kam security kinum sha expert kin ha ni ki bri pana ba tai seorang circle jom sing PGP ha rengkat ke Carlos Karni kan juga kajingnya dan rengkat jong nakaliang jong nongilam na po central budi di agini kendiat sengi bela diam inilayo kajing ujor naki parado persnam ki badon nang tiepo majai ki biya le kam khayi pateng kam tamaka kam khayi motion Bangladesh
hakaba namar kumbangi yu kumbangi tip hi ba kini kendiat singi beladap na kaliang jok kuat kala penmi ka tukoi ka ordar ka ba ong ba barok ki kali kamai ki ban biang dok ikot up to date nadu ka permit nadu ka fitness bakum tar di hadian baka kuat kala penmi ya ka tukoi ordar di kini kali barok ki bomdan ikot isla barok layang no barok ka bakalong hadu mentahi kalong kandai persen mat ki kali kiang ki badai jongki pardo persnam jongi di banyo ban khai biang sasisian ngi haban penbiang ikot isla di hoi le sina kaliang jong kasem jongi mden nei ban persya habia de kata di barokhat ki parado persnam jongi ki habaki fun ki pentep ingi ro ki la pentep ba barokhat ki lele ki kot isla ban pendap ki kot isla rega ika ba pelong pada yangi banwan chanie banwan banyak keran banyak kendu ya isiam kalong ba kini ki kendiat sengi hadian balawan kata ordar ki kalina po asam ki es ki nl ki wb ki wan mentah po majai banwan ban kamai di na kaliang jogi nong sok nang tiru ki nong hayi nang tina po majai ki pentep yangi ba kini ki kaliru umdai bora ki kasi ki wara hida ki weipat ki mo ki barjala ya kini ki kali ban khayi hang the nomor ba menta kumbakalong hapo majai ki kali ki dan tangat tu kan ki kali ki ba khayi po majai dede na kata kadau ka wei ka kali kayo lai trip so trip dede na kata kadau ngi wan sene ban pensngoi si am ban hakabiadei bat ka trading license bakini ki kali ki de bandan ki trading license ki babiang kanang balada na kaliang sang jongi kin lek ban chek ki nilai bansak ni kini kali lada kemdan kita ring lisan kabumbet kinwan sani ban le kita ring lisan tinggal ekran isai be isi amru be imdai ban ay kini kita ring lisan lada kiwan sani ndai lada ngilek yang ting isak lada ngipen sange aki lada ki wan sani kiyo ta kamdan jumat kata karkom kata kajingia lanti ke jongi dan kalian jong isi amru ila pencai ong ba ya kini ki kali ki bawa nabar kom ki es ki nl bat kiwei ki badai na ka rto ka bana sabar i imdan kanu kalanti ke ba nong ban khanglap ya kibakum kita ki kali nomor beli ba ka RTO jongki ka kamiadan je ada ai ba kanika nang ni ka office ni te yong ba ya kini ki kali te ngin habban ya keren ya ki bor jongki jongkum jong ka transport department ka badan hani ka jela ka jongi ba kan hab ban pek kami benya ya kini ki kibakum kini kali laki dan em kata ka permit ka basya ya ki bakin room kum sabardar kum tatter nomor kumbala ya keren hangtai kalong ba wat ki bos ki bawan na asam ki hak banyang no tang ni kimla ban ong bandrung sekendong surat maka permit jongki kamsha banyak kumta ti nakaliang jongi to nilai keren bat iba i hakabiadai pade bakini ki kali ki badai jongki try ki badai nakani ka jala jongi ba ki RC jongki pede ki de daka kapten jongki non tribal ti hakabiadai bakani ilakular bayak kini ki kali ti inom ai trading license lada nakaliang jongi kisang ngila siap yaki lani ipen sange yaki lada kimdan ka trading license kababiang tinggal ya keren bat iru bayin ai yaki brio yaki manpower yangi banginnya le ka kenja ban le ban khamra hangke hakabiadai bakini kali tena kaliang jong iru ilakular bayin pek nakani katayo banwan lada ila ban penbek ya kabakum kata tika hakabiadai pat kiwei kimat ki isu ki bangilya submit lang man takasi tena kaliang jong i 8 por nangi yang bahadu banai banyaw yai in submit ya kiwei pat kimat kiba kum biadai pat kiwei trading license haki dukan bani ki bat kiwei pat ki benta ki nakaliang jong bangile karan ya tai sani bah nakaliang jong i ong balada insasyak menta lada kaladan katuka abdar makadon ka abdar na kakut kaba lakhang banbu i katuka non tribal kiat apo mencai kaba jusyak ki kali ki por balalai te lada i ong balada kakut kalasya insabu biang ya kanika non tribal syakiat menciap biang ya kitni kali kanang bakan yarap kumluban kangla kita kali kiba day par jong kiba jela ya try ya kani ka bentangan trengin haban ya syong bat na kaliang jong santal bodi nar kumbang isu tu i imat kani ka kam ka ni haban taku pada bat ka transport department ka badan hakani jelakan lakasya na em kalanti ya kibakum kita kali bakin kamai hakani ka hakiti tan borda jong ni kumbang iyo jengtip hi ka jengtip ka bang iyo ka bang iyo hi kalong ba kim dei ki brio jongi ki bora ya kini kali pe kidei da kiwei pat ki brio ki bana kiwei ki jela nomor baki latip ya kanika kubor baki kali ki bana kanika jela ka jongi buan baki mio ban kamai buan ki layang kidei na kata kadau ki kumbang itip hi ka majai ki buan ki barjela ki ngisutu hi ba lesimo ki barjela na kawai ka setiap baki barjela badan ha kanika jaka jongi ya si kadan ka connection ha peng jongi kumbakalong hi kalong baik kabang itip mangihi kalong baik baki degi ki barjala ki bora ini kali fi kumbakalong hadu mta ngim yo sngo bakan don kanu ka jing e lani kata ka jing pen sngo
nakaliang kipai ba jong ite ban ong ba ngimla ban siu ne kumta ter kumba kalau matahi ka ikabang ngitip bang ngiyo sngau kalau ba kini kipai ba jong ki paradok prasnam jong mata kidang le ba ikikot kisla kidang le ikikot kisla kidang up ikikot kisla ho kidon kikot kisla le si kiban salai kumba ki batai kiban sadap no kidon kikot kisla ba de kiban nang simpor. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.